Ïa kane ka jingshakri kaba kyrpang. Ka jingshakri kaba kyrpang ha kaba kum ka balang. Ngi ïoh ïa ka ban rakhe ïa kane ka jingdap 100 snem lane ka centennial celebration. Kaba ngi kum ka balang ngi la kynjoh ha u snem 2021, 100 tylli ki mawjam. Nga ai khublei naduh i pastor ba pynïaid ïa kane ka jingïaseng. Pastor Jimmy, i dei pastor moderator jong ka KJP Synod Sepngi. I Tymmen Sam, iba long moderator jong ka Sohra Presbytery. Nangta ïa ki pastor kiba wan ïa ka ban don ryngkat bad ngi ha kane ka jingshakri, kiba napoh bad nabar jong ka district ka jong ngi, napoh u pud jong ka Sohra Presbytery. Ngi pdiang ruh ïa phi kiba shah sngewbha ha kane ka jingshakri, ha kane ka jingrakhe ka jingpyndon burom ka jong ngi ïa la u jong U Blei. Ngi pdiang ruh ïa phi ki para bangeit baieit kiba napoh bad kiba nabar jong ka balang sha kane ka jingïaseng. Ngi pdiang ruh ïa phi ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi kiba don ryngkat bad ngi, khamtam na ka bynta i MDC ba don burom jong ngi, iba don ryngkat ha kane ka step ïa ka ban pynshngaiñ, ban ai mynsiem ïa ngi ha kane ka jingrakhe ka jingpyndon burom ka jong ngi ïa la u jong U Blei lyngba kane ka jingdap kaba 100 tylli ki snem ka jingïaid lynti jong ka balang. Ngi pdiang ïa phi kiba napoh bad kiba nabar, kiba na jan bad kiba na jngai, ki paralok kiba ïeit ki jong ngi, kiba ngi ju ïatrei lem ryngkat ryngkat bad ka balang. Naduh kaba sdang jong ka balang, ka jingïaid lynti jong ka ngim lah ban kynmaw, ngim lah ban tip. Hynrei kat kiba ngi lah ban kynmaw, kat kaba ngi kot ïa ka ban tip ba ki dei ki nongïatrei lem bad ki nongïakyrshan lem, ngi pyrshang katba lah kan ïai ïa ka ban khot sngewbha sha kane ka jingrakhe, ka jingplie ïa kane ka centenary. Bad kumta kane ka por kaba mynta ngi ngeit skhem ba ka jingplie jong ngi naduh kane ka 22 tarik ïa kane ka Jubilee, bad ngi ngeit ha ka jingrakhe jong ngi kaba shi snem lynter, ngin nang pyndep shuh shuh ïa ki program, ngin khot sngewbha ïa kiba bun ki nongshim bynta. Bad khamtam ha kane ka snem, ha u bnai ba 12 jong, 24 tarik u bnai ba 12 jong u snem, ngin sa ïoh ïa ka ban pynkut ïa kane ka jingrakhe Jubilee. Ngi ngeit skhem ba ngin sa nang khot, ba ngin sa nang ïadon ha kane ka jingrakhe pyndon burom ka jong ngi ïa U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ka jingdon ryngkat jong phi ha kane ka jingsdang jong ngi ban plie ïa kane ka Jubilee. U Blei un ïalam ïa phi, U Blei un ïalam ïa la ka jong ka balang ba kan nang ïaid shaphrang bad kiei kiei baroh kiba ka don ïa ka ban pyndep lyngba une u snem hi baroh shi snem. Ngi la don ka jingmut ba ngin khot kham shibun ïa kiba ïadon bynta ha ka balang, ki khun jong ka balang. Ngi don ka jingsangnud, hynrei ha kane ka por kaba mynta ngi khot tang ïa ki katto katne. Kumba phi ïohi na ka liang jong ka balang ngi don shibun ki jingkit, kaba ngi dei ïa ka ban kit, khamtam eh ha kaba pyndep ïa kane ka ïing mane. Bad kumta ngi ngeit skhem ba la ngim lah ban khot shibun mynta, hynrei katne katba ngi don, to ai ba ngin ïa pyndon burom lang ïa U Blei lyngba kane ka Jubilee. Bad to U Blei un kyrkhu, un ïalam ïa kane ka jingsdang jong ngi, kane ka Jubilee bad kane u snem hi baroh shi snem. Te ngam don shibun ki kyntien pdiang, hynrei ngi pdiang ïa phi baroh sha kane ka jingrakhe ka Jubilee kaba 100 snem jong ka balang. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong ngi. Amen. Ka jingnguh bad ka burom ngi ai sha U Blei, Na ka bynta kane ka por kaba kordor bad ka por kaba kyrpang eh, lyngba ka balang kaba la ïaid ïa ka lynti jong ka ha kaba kan plie ïa kane ka jingrakhe ïa ka jingdap 100 snem jong ka. Kiei kiei baroh kiba U Blei u la leh lyngba kane ka balang, ngi don ka jingkyrmen bad ka jingngeit kaba skhem ba un dang ïai pynpaw shuh shuh ïa ki kam kiba phylla bad kita ki jingbha ki jong u kaban ïai bteng ha la ka jong ka balang. Namar kata ha kane ka por ngi ïeng ha trai jong une u Syiem ïa kaba la teh ïa kane ka lama ba kum ka dak ban plie ïa kane ka Centenary Jubilee Celebration. Ngi ngeit skhem ba kiei kiei baroh kin long ha ka jingpynïaid ka jong u. Ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, uba long hi tang ba u u Syiem bad u Khlieh jong ka balang, bad da ka bor jong ka Balang Presbyterian Kshaid, ngan tan ïa une u tyllai mynta ka sngi kum ka dak ban pynher ban pynher ïa kane ka lama. Ïa U Blei long ka burom namar ki kam kiba u la leh, bad kane ka lama kan kaweh ïa kane ka snem Jubili naduh mynta kane ka sngi haduh ka 24 tarik u bnai December mynta kane ka snem. Sa shisien ha kane ka por kumba ka balang ka la pynkhreh ïa une u tablet kum ka dak ban pynsah jingkynmaw ïa ka jingïaid lynti ban plie ïa kane ka jingrakhe ïa ka jingdap 100 snem. Te kum ka dak ha kane ka por ngin tan ïa kane ka pyrda ba la kah ïa une u tablet. Bad hadien kata baroh kum ki para bangeit, kum ka dak jong ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ka jingpynpaw ka jingkmen, ngin sa ïashem bynta lang ruh ha kaba thap ïa ki kti. Ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, bad da ka bor jong ka Balang Presbyterian Kshaid, ngi plie ïa une u tablet da kaba plie ïa kane ka pyrda. Ha kaba ki kyntien kiba la thoh ha une u tablet ki ong kumne: Kshaid Presbyterian Church ka don ka logo emblem jong ka PCI, Presbyterian Church of India, kum ka jingpynsah kynmaw ïa ka jingdap 100 snem Centennial Jubilee jong ka Balang Presbyterian Kshaid, 22 tarik January 2023 haduh 24 December 2023. Ka theme: Ngan ai pat aïu ha U Trai namar ki jingleh bha jong u baroh ïa nga. Salm 116:12. La plie da u Reverend I W Nongsiej, Moderator Khasi Jaintia Presbyterian Synod Sepngi, ha ka 22 tarik January 2023. Sa shisien, ïa U Blei long ka burom namar ki kam ba u la leh. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me Trai, U Blei bad U Kpa u jong ngi uba ha bneng, namar kane ka por bad ka sngi kaba kyrpang kaba me la pynïoh ha la ka jong ka balang, bad lyngba ka jingïaid lynti jong ka, ki lah ïa ka ban kynmaw ïa kane ka snem Jubili, ïa kaba la plie mynta ha kane ka por, bad la buh ruh ïa une u tablet kum ka dak jong ka jingsah kynmaw. Ngi nguh ïa me Trai namar kiei kiei baroh kiba me la leh ha kaba la leit noh. Bad ngi ngeit skhem, A Blei, ba me nang ïai leh bad kyrkhu ïa la ka jong ka balang ha ka jingïaid lynti nangne shakhmat. Pdiang ïa kaba nguh bad ka jingduwai jong ki shakri jong me ha kane ka por. Namar ka kyrteng U Khrist ngi pan ïa kine baroh. Amen. La ka jong ka balang kaba u la ïalam ïa ki spah tylli ki snem, ha kaba kum ka balang ka la lah ban ïaid lyngba. Ngi ngeit skhem hapdeng ki jingïaid lynti, shibun ki jingeh bad ki jingïaleh kaba kum ka balang ka ïashem bad ka ïakynduh. Hynrei ngi sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ba U Blei um shym la ïehnoh ïa la ka jong ka balang. La pynlong ïa ka kumne kumba ka long, ba ka lah ïa ka ban pyndon burom ïa U Blei lyngba kane ka sngi, kum ka jingsdang ïa ka jingrakhe ïa kane ka Centennial Jubilee. Naduh kane ka sngi kaba mynta, bad ban sa ïoh ban pynkut pat ïa ka ha ka 24 tarik jong u December jong une u snem uba mynta. Te da ka bor jong ka balang ngan pyllait ïa kane ka balloon ban long kum ka dak jong ka jingrakhe ïa kane ka Centennial Jubilee. Bad ngi ngeit skhem ruh ba nangne shakhmat ka balang kan lah ban ïaid hapdeng ki jingeh bad ki jingïaleh, ba kan nang lah ïa ka ban pynphriang ïa ka lama ka gospel ha kine ki dong bad ki thaiñ da ka bor ka jong U Blei. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba U Trai, uba long tang ma u khlieh jong ka balang, ngan pyllait ïa kane ka balloon ba kan long ka jingrah ïa ki khubor jong ka jingpynim shajrong bad kham shajrong. Namar ba ka dei ka jingkren ai khublei, kyrkhu kyrdoh ïa kane ka balang, kane ka dei ka sngi kaba kyrpang kaba ngi ong, kane ka dei ka sngi U Trai u la pynlong. To ngin leh kmen ban shet kmen ha ka, ong ka Salm u David. Ka dei ka sngi kaba ngi shet kmen ban leh kmen ha ka. Bad ka dei kane ka sngi kaba ngim ïoh shuh ïa ka lano lano ruh, ba kane ka sngi ka dei ka sngi kaba tang mynta ka sngi ngi ïoh ban leh kmen, ban ngi shad kmen kumto kumba la sdang ka program naduh kane kaba sdang ba ngi rung hangne ha ka phyllaw ïing mane mynta ka sngi. Te ngan shim ïa kane ka por ban ai ka jingai khublei kyrkhu kyrdoh nyngkong na ka liang jong nga shimet bad ka ïing ka sem na kaba nga wan ïa shong ïa sah ha Mairang. Te khublei shibun ïa phi ka balang na ka bynta kane ka program ba phi pynïoh ïa nga. Te ngi wanrah ka jingkhublei na ka ïing ka sem ïa phi sha kane ka jingrakhe shispah snem mynta ka sngi. Nga shim ruh ïa kane ka daw ban ai khublei kyrkhu kyrdoh ïa phi ka balang hangne ha kshaid na ka district kaba nga trei. Bad kata ka dei ka district Nongbri. Ka district Nongbri ka don hynriew tylli ki balang kaba nga trei. Hynrei ym pat don kawei ka balang kaba la kynthoh 50 snem. Tang ar tylli ki balang Nongbri bad Manaw kiba sa kynthoh ïa ka rynïeng ba kin ïoh ban rakhe 50 snem ha ka snem kaba ngan sa shong thait. Bad kata ka dei ka snem 2026. Sngap, ngin dang kot 50 snem ha ka snem 2026. Katba ma phi phi la dep ïaid mynta shispah snem. Te na ka district nga shim ruh ïa ka buh ban wanrah ka jingai khublei kyrkhu kyrdoh ïa phi bad ba kane ka jingrakhe jubilee jong phi kan long kaba jop lyngba kane ka snem baroh kawei. Hangta nga wanrah ruh ka jingai khublei na ka liang jong ka Presbytery Mairang. Kum uwei na ki nongkitkam jong ka Mairang Presbytery, nga wanrah ruh ïa ka jingai khublei na ka Presbytery Mairang kaba ngi ïadon lang ka district Nongbri jong ngi. Te kumjuh ruh ha kane ka por ngan shim pat ïa kane ka bynta kaba ngan wanrah ïa kane ka jingai khublei kyrpang eh na ka liang jong ka Synod. Ka jingai khublei kyrkhu kyrdoh ïa phi ka balang na ka liang jong ka Synod. Hadien ba nga la shimti ïa ka kam kum u moderator jong ka Synod ha ka snem 2022 ha u bnai March, nga la ïoh ïa ka ban leit ban plie bun ïa ki jingrakhe. Ki don kiba 25 snem, ki don kiba 50 snem, ki don kiba 60 snem, 75 snem, bad ki don kiba 100 snem, bad ki don ruh kiba 125 snem. Ki don ki balang kiba la ïoh ruh ïa ka ban pynkut lane ban leit ban close ïa ka jingrakhe jong ki, bad don kiba plie ïa ka jingrakhe jong ki. Te kaba la jan ong noh ban ngan sa aiti ïa ka kam moderator shen ha u bnai ba wan, bnai March. Bad kane ka balang ka dei kaba la ban ka rakhe ïa kane ka jingdap shispah snem jong ka. Mynta kane ka snem baroh shisnem. Khublei shibun na ka bynta kane ka por, namar lait na kane ka balang jong phi, ka program kaba nga don ban pynkut ïa ka jingrakhe 125 snem jong kawei ka balang ka dei ha kane ka taïew kaban wan. Bad kata ka dei ka balang kaban pynkut ha kaba ngan sa aiti ïa ka kam moderator ha u bnai March. Te na ka liang jong ka Synod, lyngba ki balang kiba ngi don ha ka Synod baroh 817 tylli. Ki 817 tylli ka mut kan thuk ïa kane ka balang ka jong phi. Kaba mut ïa kiba la thung ïa ki haduh kaba kut jong ka snem 2021. Kaba ngi la ïoh jingkheiñ ha u snem 2021, 22, ba ki don 817 tylli ki balang. Te kumta ki 816 tylli ki balang, ngi wanrah ïa ka jingai khublei kyrkhu kyrdoh bad ïa kmen lang bad ki ka balang kshaid mynta ka sngi ha kane ka por. Ba to ai ba kane ka jingrakhe Jubilee Centenary jong phi kan da long shisha kaba jop, kan da long shisha kaba kmen, kan da long shisha kaba don jingmut ha kaba phi rakhe ïa kane ka jingdap shispah snem pura ha kane ka ïaid lynti jong phi. Na ka liang jong ka Synod ngi pynpaw ka jingsngewnguh ruh ïa phi ka balang. Kawei na ki balang kiba don ha kane ka district, kiba don ruh ha kane ka Presbytery Sohra, ba phi la ju kyrshan radbah ïa ki kam jong ka Synod na ka por sha ka por. Namar dei lyngba ki balang ngi sngewthuh ba ki drok, ki jingai ki jong phi kiba phi la noh synñiang na ki kti ki jong phi, ki dei kito ki jingai kiba la pynlong ïa ka sngap baroh kawei ba ngi lah ban pyntylun ïa ki kam jong ka. Bad ba phi lah ban pyrkhat ba kita ki kam ba khraw ka sngap baroh kumba ka long haduh mynta. Ngi ong ba kata ka jingmang budget ïa kane ka snem 2022 ka long 15 klur duna. Te pyrkhat para bangeit, naduh kata ka wan, ka wan ïa na phi ki para bangeit, ki rympei ïing Khristan kiba don ha kane ka balang kaba ngi ïohsngew mynta ngi, ka lah ban long ba ki ïing Khristan ki don kumba 54 tam ïa duna ïa. Bad ki para bangeit ki lah ban don sha ki 300 tam. Ki para bangeit ki don 300 tam. Kaba mut dei ka jingkyrshan jong phi kita ki para bangeit ba ka kam jong U Kynrad ka la ïaid bad ka la ïaroi na ka por sha ka por. Te sa shisien na kane ka snem ngi wanrah ïa ka jingai khublei kyrkhu kyrdoh ïa phi ka balang to nang ïa shaphrang. Bad ïa kaba khmih ba kata ka jingïarap kan wan na U Trai uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndiat. Ka dei ïarap ïa phi ka balang ba kane ka snem ba phin lehkmen Jubilee baroh shi snem. Kan long shisha ka snem kaban pyrkhat thymmai biang ïa phi ha ki kam baroh ba phi phin leh. Bad kaei kaei kaba phin leh ka long ba phin leh na ka bynta ban pynsah kynmaw ïa kata ka lawei. Bad kane ka mynta ka long kaba ngi ong to ngin shad kmen bad ngin da leh kmen bad ngin da pyndon burom ïa U Blei ha ka met ha ka mynsiem. Bad da kaba ngin aiti bad shaniah pat ïa la ki jong ki lynti ki jingïaid jong ngi nangne shakhmat haduh kata kaba ngin sa shem bad U Trai jong ngi U Jisu. To U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi ka balang bad ïa ngi lang ruh kumjuh ha kane ka por na ka bynta ka burom jong u. Amen. Haduh katne ba ngi ïoh ban ïa sakhi lang ïa ban leh kmen lang. Te kum ka dak jong ka jingsngewnguh ïa U Blei ba ka jingleh kmen ka jong ngi kaba ha kane ka, kaba sdang naduh kane ka sngi haduh ka jingpynkut ka jong ka. Ainguh ïa U Blei ba U Blei u la don ryngkat bad la ka jong ka balang. Da ka jingïaid lynti kiba bun U Blei u la ïalam haduh katne. Te ngi sngewbha ban pyntip ba la kim lah ban poi, hynrei ïa une u cake la ai sngewbha da ki paralok ki jong nga. Te kin ym lah ban poi, ki don ki bynta bynta ki jong ki baki ki dei ban leh. Hynrei ka jingsngewnguh na bynta jong ki ruh, ba U Blei un kyrkhu na ka bynta jong ki ba ki kam ki jingtrei baroh. Bad ngi don ruh ha kane ka por ïa iwei na ki longkmie kiba kham hakhmat kaba ka district ha ka Presbytery ruh ba kum ka balang ngi don i Mrs K Khongsit, i ban sa ïoh, i ban shim, ban ot ïa une u cake ka dak jong ka jingkmen. Bad hashwa kaba i in ïoh ban leh kumta, nga khot ïa i Tymmen Basan S Khongsit ïa kaba in duwai na ka bynta jong kane ka por bad ruh kumjuh ïa ki jingbam kiba ngi baroh kiba lah ban ïa poi ha kane ka por ngin ïoh ban ïa shim bynta lang baroh. Ngin ïa duwai. A Trai U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng. Ki jingkhot kyrpad, ki bud ki Trai Jisu Khrist. Mynta jong ki. Amen. Thank you.